Ophis District Sports Officer Ri Bhoi District mynta sngi pynbna paidbah bahkan pynlong biang ke lympung ïalehkai football jong Khynnah ret kiba hapoh ka khat snem karta bat ke jingialehkai sports jong skul bapher jong thaiñ Ri Bhoi ya ke balatip kum Chief Minister in the school athletics meet arhajar arpulai. Hakabaya day bat ke inter school athletics meet na kaliang ka sports office pynbet bahkan sedang ye ketika jingiakop na duk ka khat khandai terigu Iaiong bat in penkut pat haka arpui terigu Iaiong. Ya kini ke jingialehkai sports jong skul na kaliang ka office DSO pynbet ba in pynlong no hamadan RBDSA kurkalang Bhoirymbong. Hakatay ke jingialehkai sports jong skul bapher in pia hakilai benta kata kiba hapoh ka khat snem kiba hapoh ka khat snem bat kiba hapoh ka khat snem karta kan thei bat chinrang. Hakabaya day bat ke lympung ïalehkai football jong ki hebrit kiba hapoh ka khat snem karta ka office DSO Ri Bhoi pynbet bakin ïalehkai da ka block development level kata ka sning ling Bhoirymbong bat ke jirang sngi block ka ban sedang haka arpusal trik Iaiong. Katarik bakat du ban register ki club lani ki skul kan long haka south trik Iaiong arhajar arpulai. Nakaliang jong ka ïalehkai athletic pade ini kalong ka jing kwa ka jong district sports officer bangin pynbnalim syaki patis syaki para skul ki badan hang ni Ri Bhoi District ke kandon kini ka inter school athletic meet ka bangi khat kateng ka Chief Minister district level inter school athletic meet 2023 bala pyn biang na ka director level ya ka state level ka state level kin pynlong haulai ko tarik hadu lai tarik June Ishwai ka state level, ka district sports office kan pynlong ya ka district level pada jong athletic meet bena April ka tana do khat khandai hapoh iterik April. Di kini ki date la rai la penskem bangin long hatani ki sngi or kum juru ha kani ka sin ka baningkong ya kani ka chief minister district level in the school athletic meet ka district office jong yang nong po DSO la shim ka rai ka thamai bangin ra ya kani ka athletic meet Sha Bhoirymbong sha block berbor ke Shillong ni paham sem hendrai mentau snem pada ngin ra no shatai namar kat kum kejing ijong kamadan bat kiwe kijin kam kiba ha ban le ti kanlong kejing kala ka bakam kya bakam pher ti nginget bana kalian ka office ki skul kinya trading kat lang bat ka office ka jongi hang ni bangin la ban pelong ye kani ka athletic meet chatai shpo Bhoirymbong ha kamadan RBDSA ground kurkalang Bhoirymbong hadien ming la yo ka jiya pynbet lang bat ka RBDSA secretary jong ka RBDSA nam ka ground hantai di kandon ka screening ru ha ka khatway bat khat atrik April yaki forms naman ta kini ki bakwa pan chimenta kani ka inter school athletic meet la banon shim na ka office ka jongi na do ka ski ka baar jong ka tayo ka bansawan min penbiang lepai ki form tikini ki school ki ba ko ban shimenta na Ri Bhoi District so bha ba ki man mi school kumju nin sapa ki shithi ki school don ki school thma ki ba ko ban wan so bha wan ni klong ni khot so bha ya baro banyatip lang hang ni ru ngan shuang mangin don lightly category kata ada under 18 years nam ta ki kin thai chinrang under 16 years nam ta kin thai chinrang but under 14 years nam ta kin thai chinrang di kenang ban clear kumbai lapan shai I coach na kaliang jong football na kaliang jong athletic ru mida dan cut off year nang baki nong hikai ken kamlong clear ika cut off year ngan chukule lang hang ni for the boys and girls under 14 they should not have born earlier than 30th 11 2009 and not later than 30 11 2011 kata kade cut off year for the under 14 both boys and girls di namanta ki under 16 pade kan long eligibility of age kan long should not have born earlier than 30th 11 2007 and not later than 30th 11 2009 and namta ka cut off age pade yaki under 18 kan long should not have been born earlier than 30th 11 2005 and not later than 30th 11 2007 mish ai lupai kini nang bagi school kin na ban kre di kini ki jingkili bafidon ki jingko atip company ai kan ka athletic meet semua bahaban one meet shapa office rapor balong tray badi ki form min sedang mansam nado ke sing ke baar jang katayo ke bansawan dengi khotkar part baro ki school semua banon chimenta hagini ka jingialehkai chief minister district level into school athletic meet 2023 okay
kani kalong kat kumga jing pynbna bala betha na I DSO jong ka Ribhoi District te mangi nakaliang ka office jong DSO ngimut ban mu ban pelong no ya kani ka under 12 CMYDS football tournament te kumbang julong hi snem gi beladap bat ka kani ka tournament ni pisange no hadin jong hakapur bagawan no kani ka COVID di hong snem menta nakaliang ka office jong ka director of sports kila temu ban kendok yang ini under 12 kaban sedang duduk ka block level di ya ka block level ni temu pelong no ha ka Sautrik April di ya ka subharu ibro khoj ya ki club nantai ki schools ba kwa unshim menta kini ka block level tingi don Sautrik block kata ka di ka Jirang block nanta ka Umling block ka Bhoirymbong block baru Umsning block di tahi nakaliang jongi ngi kwa mungkip ba ya ki form ke last date nam ki form ki mangin ai kan de ka Sautrik jong April di nang tabat ka code of year kan bahaplat wal dang ala pa fi ne nang code of year kan de Shitrik June not less than 1st June 2012 kata kumut ba kimdei ban mo kimdei ban long hashwa jong arjar khatar du Shitrik June arjar khatar bat kimdei hadin jong kalai putrik June arhajar khatsau kini bangi don kam ya bat ka birth certificate dalong compulsory balada ki participants ki kena kwa shin mental da kila ban wara ki supporting documents na mental ka birth proof ke jongki te kan khamba pula la kila ban wara lang ka birth certificate bat ka bat adhar te na thai ta kini ki jindam kam nom ta bangin stang nom ta ni ka under 12 thai tang ta hilap ya